Inchim na kalambar lais para pusau. Men ha utrai ban ai la kangu la kadem haduan you play try can run unong bu unong thang ubayit basumar yangi you play try can run ulong bu ulong thang ubayit basumar yangi ngilong shipara ha utrai Jesus Christ ching i chong utrai ayangi kante song utrai un sabdiang un ching le ki chongi ladangi ya idbat ngima utrai un sabdiang un ching le ki chongi ladangi ya idbat ngima Habaduan Peter wala jingnya hang tad piken mau bapisyun ya kilong ila jinterwa batolet ban yasum kumtagen yong utrai Jesus ila jinterwa batolet ban yasum kumtagen yong utrai Jesus Ha kekertenguk pa badukun badumen simbakoy. Kajinga ye jung utrai jung yu Jesus Christ. Barga jinge jung blay. Lem barga jinge sulok jung men simbakoy can don ring card bad pi. Ringkad bat piru Kohomer kapara bayid how Jesus Christ. Hagen again step daga jinger ka bakrangel ban kamal gadwan jung utrai sash sin ban shimin daga mas bakoy. Hagen ekhlib mat daga jinger ka bakraw tungen ban raya baro ki jing tumo jungi hak madu Jesus tungen aitia baro ki jing tumo jungi hak mad ujisu. Tungen duwai nak benda ki inga sem jungi tungen duwai nak benda ki mi ki pa jungi ki kon ki tik hin man ki para jungi ki parlo ki parman jungi baro kam kerpang hagen again mas bakoy tungen duwai nak benda baro ki bapang ki basitom kita kebala pancing duwai nangi ibai kita berapa hospital midang tongen duwai nak benda jungki barom tongen duwai nak benda baro ke nong po bakin kelak mamut barkin wan pai shau trai tongen kan mau bar tongen duwai nak benda baro ke ben sing ke bala kladnom nak inga sem jungi tongen aitie ke baro menda hak madu trai bar tongen kerpar ya uji suban map ya baro ke pop jengkran bakin poi shabneng kat bangedang aitie baro ke jing tumo jungi hak mad utrai Tongnai tiru ya baro ki pop jungi minda ban pediang gi jingkur gu jung utrai halaur jungi ibai ide ban pan map nak benta ke ledik led jungi ide ban aiti ya baro ki pop jungi hakmat ujisu hagane ke pora gane khlemar dab dag jing sngosi ka bakrau tongen kerpadi ujisu ban map yangi bar ban pin khode ke donor jungi na baro ki pop klama galaban shibinda hagane ke mas bakhoid daga donor ka bakhoid
Enang iladap ay tiya baro ki pop jingi hakamadu try minda dap daga jing singosi ka bakrao tung indumay lang nga pla Habli badan bor baro badhapi ko men ko para bangalale pop sibun dagi jing perkat badagi tin dagi kam badagi jing leplet dagi jing lepala jonga dagi jing lepala jonga dagi jing lepala bakrao jonga namar kacang kerpadi kamari kuit kabaya isagat he sotim Yaki angel pagdiri kuit, badyapi ko men ko para, banduay na kabanta jonga, hautray ublay jongi. Ublay badan bor baro inis ne yangi, bad endalam map yaki pop jongi, uni alam yangi shaga jingim bam cukut. Amen. to nginya duwai ngi krapad kutrai to rito sumar yaking gasem jome daga jingit bom jukela badaka bashania thli tang hak jingkramen yak jinga ei beneng en ai jakari yaka barabor hapog jing yada jome
da utrai jong yu Jesu Christ ukon jong me uba im bad sen shar gad bad me hag jingelong kawai jong men simak huit ublay junom la junom. Amen. Kacing pule na ke kitab u Isaya. Utrai uang kumne. To aijin bamlem ya ubat tangan. Bato yalam ya urai tong baklem yeng shaying jong pi. Habab hiyo I ya ubaling kod topen kub ya u. Bat wat buri ya lade na uparaja jong pi. Te hangta kacing shay jong pi kan sapalang kum ka step perngap. Bat kacing pen kod ya pi kan wan kala kala. Kahok jong pi kan yad hakma jong pi, bat kaburom utrai kan long kacing yada nadin jong pi. Te pinsa kot bat utrai unsa jubab, pinsa perta bat unsa thi ngadon hangne. Lada pi weng no na pedeng jong pi ya kacing ban ben, ya kacing kedeukti bat kacing telasang. Lada pi ai pahu kabam kadi ya ubat tengan, bat pi pen kedang ya ubat syam lanot. Hangta kacing syai jong pi kan sapalang ha kacing dum, bat kacing yongit jong pi kan sakela kum kapedeng sengi. Kaktin jong utrai. Kasam chis pa kadar kan bar pras pasan. Kan bar pras pasan. Sugu briu bating yutrai ubali kamunjongu ki kunjongu kin long ki badun burha kaperte kun uriu ho ki badun nam ki blaker ku kaspakan don haying jong badun pahu pai kanne ka ho kanne ching sung men sim jong sugu briu bating yutrai ubali kamun jong ulong chi shai ha ka badum ya ki ba bha donun uba ai ba isen ai ba du basbun ubai unong le ba ba ya lesbun ba dai kelya uyai pen yad yana ka kam kat kum ka hong sugu briu bating yutrai ubale kamun jong ting ei namar uishan ya ludu trai la jong ya kum uta ubriu ngil yai ken mau burom na mar ching le is nei ba ching les bon ya ki badum en pen ken tiu ka nam jong u ha ka burom sugu briu bating yutrai ubali kamun jong Kajing pele na kasiti ban kong di Paulus bakut caki Kristan ha Korin. Ko para men bangalawan syapi ngam syam lawan ban lap hapi ya kajing shisha ublay da kajing penaktin ne kajing start ai. Na bangalakot jing mut ban om tip ya ka ek hapdeng jong pi lait tang yu Yesu Christ batang ya uhi
ubalasha sa na pna bat ngaladon bat pi ha ka jing telot bat ha ka jing ting bat ka jing kuyu ka bakrau ka jing alap jonga bat ka kubo jonga kem shem la long ha ki ten bat pana ka jing start henry ha ka jing pau jong min sim bat ka bor bakum ta ka jing ye jong pi kanom shong nong rem ha ka jing start ki breu henry ha ka bor jong ublei ka ten jong utrai Subhayang Ngalong kajing syai jong kaperthai uong utrai jar babu dia nga unio yak jing syai jong kajing im Alleluia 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 Utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru Kajing pule naga gospel bakuin katkum o Mateus Kaburom hami kutrai Hagat da kapor ujisu ula ong halaki senran pilong kumulu jong kaperthai henry rada kumulu kabladno da en penbang pat yakha kamlar kam ishu lait satang bakan shabret shabar badban shayu hakibriu pilong gajing shai jong kaperthai laban buri yakanong bam balatei halor kalum lemne Kibriu kit tang ya ke syarak badbu ya ka hapo ke perha henry kibu ya ka halor ke ding penyeng syarak bad ka ai jing shai ya bar hapo ying kumju to ai bag jing shai jompi kan ting shain hakamar kibriu bakindup yoi ya ki kam babha jompi bad kindup pindon borom ya ukpa jompi ubaha beneng Ka gospel jong utrai Kajing ya roya mi kukris Kohaman kepada bayi hau Yesus Kristus Hagi jing pule bading kong minta gasngi ngeliaus ngo syapang ke jing mane bashisha true worship ibarang ilaban minta gasngi ban shibendai kemas bokhoit ban mane ya utrai jungi ban mane ya ublai jungi ngilaban ban pen pau ya ke jingit bar ngilaban ban pen pau ya ke jingit jungi ibai ha ublai Habang iban hapoy mene ban mane ya utrai ngedang ong ya ublay ngi idiame bar ngi ngeit kem hame bar hag jingpule bani kong liaus ngo ublay ong hato kamdei dakaba ay jingbam lem ya batangan dakaba yalam ya uray tong baklem ing sha ing lajong dakaba penkup ya ubryo uba pi yoi ba uleng kuit bar klem dal lek kiar na upara jait kamun ublay gudang ong yang ilang baga jingbula bani kong minta kasngi ba ay jingbam ya kibat tengan barban yalam ya kitogibam don ing yalam ya ki shaing jumhi bar kumjur ada pi yoi kibri kibal lengkoit
penkup yaki komul ka para ba it have Jesus Christ ngi barang iban ban shimeda ka mas bo khoin gel ban mane ya utrai but hatto ublai us ngokamen radang iban hapo imane ngi duwai ngi rumai ngi shimeda ka mas bo khoin bar ngi leit phai bar habang ngi leit phai halaki ngi sem jungi habang mi ngi mi shabar naka ingmane bar habang ngi ioi yakibat thangan yaki bomdon yaki baduk ki bapang ki bashitom ki bakerdu adangi yoi yaki brio kumne hasurok ane hajan injongi baladanginnom isne yaki ladangim osne yaki ladangинnom yarap yaki hatto ublai us ngokamen hatto ublayun kurku kerdo yangi ibai bun sin haga jingem jongi ngim pediang ke jingurku jingutrai halor jongi ibai namar bale namar wadalangi yoi yaki baduk wadalangi yoi yaki batangan wadalangi yoi yaki bapang ke bashitom wadalangi yoi yaki ba yam ngimjule nakabenda jungki ngimjule nakabenda jungi ngishu yoi barngi leit halaki ke samlane ngi leit nakabenda ke kam ke jam jungi ngimjus ngo isne habang ngi shabar man lakas ngi komul ko parang ngi yoi kumne kibriu haka surok harud lenti baro ngiyoi kumne kibriu kiyam kisngosi henry e on kumno ngim don por ngim late ban yarab ladangi late ban yarab ya kibriu ladangi penbiang yaki ladangi id yaki ublai ukular yangi ublai kumno kumda hakot utrai unse jubab kumda ladapi khot yapi utrai unse jubab haparta bat unsati ngadon hangne ladangi yarap yakibai ladangi aijing bam yakibatangan ladangi le jingo yakibapang kibashitom ladangi yarap yakibaduk ladangi le yakine ke kam isne baro ublai udang kular yangi ibai pebe ladapi khot yanga ngan se jubab ngan se ong ngadon hangne ngadon bat pi ngadon hangne bun siningi duwai ngi kot ya utrai henry utrai jubab boleh jubab yangi bale namar ngimjule yakine ki baro kane kade gurukom ngidiban pen pau yak jingit ublai kane kade gurukom ngidiban peni yak jingit ngi ong ngi ngait ha ublai ngait ha ublai ngi barang elevan ban mane ya utrai mindagas ngi namar ngi ngait ngi shania ha ublai ngi ong ngadon ka jingait henry kumno ngediban peni katoga jingai jungi langbaki kam jungi ngediban pen pau e katoga jingai ne katoga daw kam shudi jungi jacob bakud kalanong kaba ar kadkor khatsau terter habangi pule u jacob bakud u hikayangi ka jingai kalam ke kam kalong kabayap ka jingai kalam ke kam kalong kabayap namar ngi barang ngelaban hakamat ublai medakas ngi namar ngi ngait bat ublai u ong yangi ibai pi langbaga jimbole bani kong mindagas ngi ban ai jimbam yakibat tengan ban penkup yakiba lengkuit bat ban yalam yakito ki bom don ing halaki ing kesem jumpi bat ban yarap ya bara ublai udak ong kato kade kurukom gede ban pen pau yak jingit bar kum juru habang iyong ngadon kato ke jingit ka bakrau ha ublai ujaka bakuit u hikayangi kumno ngede ban pen pau yak jingit jungi kana kade kurukom u ong ko para bangait kan mintoy ayu dada ubriu u ong ba udon ka jingait henry don ki kam kamut habangi ong ngaron ka jingait ngadiman pen pau ya ka jingait jungi lang baki kam jungi kumno ngi pen pau ya ka jingait ong hatto ka jingait kalamo ban pen im ya u dada u para ne para kapara kiling koit bar kim don ka jingbam kabaman kasngi bar pi part pi ong haki kublai kit walker wiang pen side yalade bam haban dakadang henry pim ai kat ba don kam kamet jungki kajing ba ayu kata kumju ka jingait dalade ada kam don ki kam kalong kabayap ngiyui kibriyo ki batangan kibriyo ki bom don ki bapang ki bashitom badadangi ong yaki radangi yo yaki ngishu ong kit kublai kit walker wiang pen side yalade bam haban dakadang dakaktin pat ngi ong bun kie henry ngimjule nakabanda jungki
Hendra ngim jule nak kabandai jungi. Radangi le kum to pan habangi kot ya utrai habangi shem jinge habangi shem shibon ke jinge bar ke jinjar ha ke jinge jungi utrai unnam jubab ublai unnam jubab yangi rada ngim yarap ekibe anda kata gadau ha ke jing boleh bani gong ublai ula kholar yangi radangi le rada phile radangi le ya kine kie baro radangi yarap yakibe habangi kot radangi kot ya utrai ublai un sejubab bar un saong ngadon hangne Bad ublai unsa jubab ublai unsa kerku kerdo yang iwei pe kane kade kuru kom gede ban long kemulu jang pertei bar ke jing shai jang pertei gospel uji sulong pilong kemulu jang pertei bar ke jing shai jang pertei kai ka kam jang kemulu bangi shed jing shed ngi ai mulu kendian mo ada ngi klam ai mulu part ka kat ke bangi shed klambang mo klambang no taste but aga jugur kom ngi barang gede ban long kemulu jang perkamut lang baga jeng don ka lang baga jeng don lang jongi ibe ha ke jingem jong kibe gede ban penbang ya ke jingem jong kibe gede ban penbang ya ke jingem jong kibe we need to add a taste to the life of people through our own presence barkum juru uji suang pilong ke jeng shai jeng ke perthei ngi barong geron kabe kameram ke bakrau ban long ke jeng shai uji su long ke jeng shai jeng ke perthei ke jugur kom ngi ibe gede ban long ke jeng shai jeng ke perthei kapmod ngi barong gede ban Gidon ke kameram ke bakrau ban bengno ya bar ke jingdum na ke jingim jong ke beriu ke jingdum gide ban beng na ke jingim jong ke beriu ko mer ke parabayin hawji sukres leng ba ke jing pule baro uji su udang penkan mau yang ibai ublai udang penkan mau yang ibai kum ki kun kristan gi barang gidon ki kameram ke bakrau Shibun ki kameram ke bakrau gi barang gidon but ladang inom le yakine kie bara ba ublai ule hukum yang iban le ublai unam jubab yangi but ublai unam kurku yangi but minta kasngi lang baki jing boleh barang elas ngotu balai ngimyo jubab na ublai hakapor ngi pang shitum hakapor ngi sham jinge haka jingim jungi balalangi kot ya ublai balai ngimyo ega ketogo sur jung ublai balai ublai jubab yangi namar ngim jule iya ki kameram jungi ublai ula hukum yangi boleh ong yang iban le yakine kie baro henry gilong selfish tingdam haga jingim jungi tengtang haga jingim jungi bar nginom le yakine kie baro na kata gadau ngim pediang jengker ko jungut nai haga nega mas bo kuwait komen ko param tongen kerpad ya uji suban yarap yangi ibai ban yarap yangi ibai ban pen kala ya ka donor jungi bangi barom ngin long kibriyo kiba yarap ya kibai habangi mi shabar ngin ngiyoi kibriyo kiba Syam shibun ke jinge ha ke jingem junghi radangila kadbangila gedeban yarap yaki kramba ibai ngin yo pediang shibun ke jingur ku jung utrai halor jung ibai lengkem ta radangi kot ya utrai unam jubab bat ublai unam kerku kerdo yang ibai bar kane kade guru kom gedeban pen paul ya ke jingit bar ke jinge jungi haublai eniro ya Jesus Christ Subhayang Kanbar Lais Pa Nripuway
Tong ini kerpad ya ublayuk pajungi balapha ya laukun banlong ke jingshai ya kibri barong. Kejubab jungi kalong ngi kerpad ya me kutrai. Ngi kerpad ya me kutrai. Naga bentak pabako jongi bishop jongi kiling do bat katekis bada kacing imba khoj bagacing hikail shilanter kindubla banlong barabor kajing shai banelame ki breu balapan khamti hagacing sumar jongki ngiker pa de me gotrai Ngi kerpad ya me kutrai. nag banta kane krempe kristan jongi bagacing ya ij markaliang bat kacing kit khya ya ki bashipa kan dublong kacing shai kabayalam sha kacing pen iem ya ki hinmen ki para jongi bakin nagbanta ki bomlong kristan ngiker pa de me gotrai Ngi kerpad ya me kutrai. nagbanta iwei pa iwei nangi bangin ompen lip ya kacing shai jong man sim hapo jongi da kano ka pop bakrau ngiker pa de me gotrai Ngi kerpad ya me kutrai. nagbanta ki kristan baro bakin dubiale ting e banlong kamlu basisha jong ka perthai da ka pen jengaya lede na ka pom bada ka pen I ya ki breu ya kacing mut basisha da karkom im ka chongki ngiger pa de me gotrai Ngi kerpad ya me kutrai. nagbanta ki breu baro bakin dubyo I ha kading phna ukris kadak jong kacing I jublei bad ban kala ka mut na ki pop chongki ngiger pa de me gotrai Ngi kerpad ya me kutrai. Jar jar minda hapo godonor jungi tungena iti abara ki begi jing tumo jungi hakmar utrai minda. Dua yana kabenda ki inga sam jumpi ki kemek pa jumpi ki kon ti jumpi hinman ki para jumpi barong ai te ki jing pole jumpi dua kerpana kabenda ki to ki badang penkrena kabenda ki eksam ki to ki badang to ya ki eksam jungki to ki mau bat to ki dua yana kabenda nakabenda ki bapang ki bashitom to ki dua yana kabenda ya lade hakana khlemat ay bagi marang ini ko to kamen sim bani arab ya ki batangan ya ki baduk ki bapang ki bashitom kokpa melasai yang ina ke jingdum shaka jing shai baphala jome to yarab bangin bats kem ya ka hukum jonga jingit badakaba long komlo barka jing shai ya kibri barom haka jingim ngindup yo habning ya ka jing shai jome kabam don jingdum ngi pani kene baro lengbau kris utrai jongi Amen. Inchim grambar lais pan rupusan lais pan rupusan Iwan aingu ya Mizrael, Iwan aingu ya Mizrael, Iwan aingu ya Iwan aingu ya Tushimuni upu, bangi terwami, tushim kanika. Ia semua
to dua ko para baga jing khania junga bar chung pi kalong ka ba pdiang hun ha ublei uk pa badan bor baro to trai pediang ching kenya na ti chong phi na bentak ching ro ka buram ka kerteng chung u ka ching men to yang i bar ka balang ba ku chung u baro ka wei ko trai ko blei jungi mai balabo habas dang hakine kie ki ba mela thau kin shan bor yang i hakajing tlord jungi to ai ni kerpat bakan kelalong yang i minta ka sakramen jong jingim bam chukut dau Chris utrai jungi Amen. Utrai undon ringkat bad pi Ringkat bad piru to kintiu yala ki donu Ikentiu ya kisha utrai to nginai ngu ya utrai kenrat ublei jongi Kasyong hok bad kade da shisha kalong abashong hog bar kabadai kadai ti jongi barga jing pani miangi haman la kapor barga jaka banai ngu yame kokenrad kokpa bakhoir koblei badan bor bad bam chukut namar mala seng yaki nongrim jonga parthai bad mala pinrinti yaki jingkala jongi bor barki ayom mala thau ya ushenrang barka kinthai hakadur jongmehi bad mala bu yaki halor ke parthai haga jing phalla jongka baro bakin संसार हलोर किए बारो कि बामेला थाव बरकिन यारो या में बराबर ना कबंदा के काम बखराव जो में लंगबा उतराई जोंगी उजी सुक्रिस बरकुमताम ये परताजाम हग जिंग लेनियम बखमेन कद बारंगाड बरबारो की आंगल ये पन बना या जिंग यारो या में Ubakud Utrai ubleki pai Brem bertei sawada kaburam jome Hosana, Hosana Turai ublei shatro Hosana ublei juno Enyaro kohaban kapara hakane khlib mat daga jinger ke bakhra orang karbali ne po bad kane kawain sashi sin to gna itia bar ke jing tumo jungi hakmat utrai hakmadu jisu kadbau jisun pan khla yu ne po bad kawain kum kamet bar kasnam jungum tunga duai ai bau jisun pediang ya bar ke jing tumo jungi barai ba utrai un pan khla ya ka donor jungi bar ka jingim jungi iwei pa iwei da shisha melong bakhoir ko trai kathmai jonga jing khoid baro namar katang ikrpad yame to pin khoid pin kantang ikene jing tarwa jongi da ka ba pha ya woman sim jong mai kum ga umjer halor jongki bakin do klalong yangi khamet barkas nam jong trai jongi uji sukres hak por bala dino ya u badala kamon ngobha ula pediang ya gajing shashitom ula shim ya ukpo badakaba aingu yame ula kdia ya u badula ai halaki sendran u ong to shim bartobam nakhane phi baro namar khane kelong kamet jonga ya kaba nit na kabanta jongphi
ha ke ju kerukom endalala ia bam ula shim ia ka kuri bada ka ba aingu biang yame ula ai ka halake senran uong to shim barto dina kane phi baro namar kane ke long ka kuri jonga snam jonga jutam bathmai bad bam chukut ia ka ba en pen me na kabanta jumpi bar na kabanta ki babun na kabanta ka jingmap ia ki pop to le ia kane pan khan mau yanga Kajing maya jong kajing Ngipin bna ya jing yap jong me ko try Ban ipla ya kajing mi pa jong me Adu ba me dawa Adu ba me dawa Namar katang iki ba pen men tai ga jingya bar ga jingme part jongo ngi tarwa hame kutrai ukpo jang ga jingim ba dia ka khuri jang ga jing penim ngi da aingu aidam namar malen niau yangi ki babet ban yang khmar jongme bad ban shakri yame da ka bas ngorit ngi kerpat yame bangi ki ba yebenda ha kamet bar ka snamu kres ngin long ki bala penya tele khabai da umen sim bakhuit token mau kutrai ka balang jongme ka bala priang hasatla ka prathai bar to penjana ya kha ga jingin ringat badulio pa bakhuit jongi ibil bat marwen bishop jongi bar baro ki lingdo bar kirinium token mablam ru yakin men ki para shin rang barkin thei ki bala yo tiada ka bakarmen ya ga jingme pan bar ya baro ki bala khlad no ha ga jingis nei jongme thop diang ya ki sha ga jing shai ka khmar jongme tho is ne yang i baro ngi krphadia me barangar bar khamaria te sudi bakhoir ka khmei jongblei u joseph bakhoir kurim chongkha ki apostol bakhoir u francis de sales bakhoir bar baro ki khoir ki bala pin ngo bhaya me pateng la pateng ngindop long ki babit bania benthalem ha ga jingim bam chugut bar bangini yaro bar pindon borom ya me dau kun jongme u Jesus Christ. Da u lemban u ban ha u kan long hamei bleuk pa badan bo ha ke jing yalong ka bai jongumen sim bakun baro ko borom bar ke jing yaro Junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang ida unong penim bar kumbala hikaya yang i dak tin blai nginud ban ong kok pa jongi ba happening kalong ga bakhuir ka kerteng jome kanwan ka hima jome kanong kamon jome ha ka kindau kumbah happening Kawa yang imin ka ka jingbam jongim kabala ka sngim bertama yang i garing kang jongim kumbang ngi map ka balai sniu yang i wadwad yalam yang i sa ka jingpen shoyam Andrei ka pelad yang i nakabasnium to pelad yang i kerpad kutrai na ka jing sniu barom ha ka jing bon jongme to ai jing suk jing sain ha ki sngi jongi khnang bada ka jing yarap ka jing snei jongme ngin light barabor na ka pop bar ngin ya jingar na ka jing jinjar baro khat bangdang ap khmile de ka jing karman bakhoit bar ka jing wan part junganong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jongme ka long ka hima ka jongme ka bor ka buron junom la junom Kutrai Jesus Christ mai ubala ong haki apostol jongme ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga ai happy what paid yaki pop jongi henre ka jing ed jonga balang jongme bad ha ka jing bon jongme to ya ka jing suk bar ka jing et le khabai katkum kamon jome mame uba im bad basen shar junom la junom
Amen. Kajing sukutrai kandon barabor rengkat bat phe. Ringkat bat piru. Tongar terbeda kajing suk ibai ha ibai pan. Ku kun lang bro chong uble ne bagin no ki po ka perche du su sen ne yangi ku kun lang bro chong uble ne bagin no ki po ka perche Hakme yukon lang broad jongo blay. Hakme bakit no yaki pop jongo perthei. Sukitoy ki bala khot saga jingkawai jongo kon lang broad. Ko kendrat nulong besong hok pemendrung ko kaying jenga. Resyong terehti kemesim jenga sekiahi. Ars Pak Kadlai. Ars Pak Kadlai. Kami jingkawai Shua jing yap jong utrai Meru ai ban long jin bam Snam ban long jin di Sim to bam yu ne upu
Kanabara arspa arpuai. Arspa arpuai. Men sim chuang u Chris to pen khut par ya nga met u Chris to pen ya nga umbatu na ka kru u Christos saja nga snam u Christ Shashkor yanga apo ki jimmo chong mitrai ai ngan ri awat shangan klano nami nunong shunu bongman kulong to Jin trang ba shir rem chon ka men sim chon nga yai dwai ker pa diam ba men shon ching snow ha don nut cha chong ka jing e ching ker men ching Shaya kapom bad kamon skemban le bano kadbangay ay puson ching mong kordor chong mi blaya tum lupa dabi Chong abaro Yang sungguh yo blay tu pengin duai nak pantai kilang tok barok khoi nak sela sispa iwe ko jisu to pe daga jinsu i yala ki chong kilindo to pendabe ki daga jin sirhem ka bakhoy nak banta ka chingkala ka bamut chong kinong pom watsa bakikti bala pensle chong ki kin bet tingin bakikta man kasngi ka met baklem thobria chong me wat ai bakrimya shintur chong ki kin bet jakria bakisau kar ang daga snam kordor tam chong me tori khoj ki donur chong ki panam bet perthai namar ki don ya ki dak pakancha beneng chong ka jinglong ling do ba pranai chong me tokur khoy ki jing trei chong ki kin sei so krahai padai bagi to ya ki bal chakri ha kane ka prathai kin long ya ki ka jing kamen ba ka jing tingen ha beneng amen
to nginia duai. Koblei may ubalamon bangin iyo benta ha ubayuk poban ha kabay ke kuri to ay hanging ikrapad bangin im ha kata karukom bayan dalapin long yang ikabay ha ukres ngin say soda ke jingkamen nakabenta ke jingpenim jong kapertei daw kres utray jongi Amen. utray undon ringkad bad pi Ringkad bad piru. Ublay badan bor baron kurkugodoy aphi ukpa badukun bad umen simbakun. Tolet suk badi roya utray daka jingim jongpi. Ngisnongu yau blay. Nabar sanspa lai pulai. Sanspa lai pulai. Kumba gralang ka bamningkong kumcu mata barakor junam la junam amen. En je rayo try Jesus Christ. Junam la junam amen.